khwai là này cái jingiakop đó kha cái paralok rawon cái baju siêu tân lập ban late competition siêu ba ban sngap ya cái này cái notice khnang ba phin tip yo let's say kan don bok ya philang ba cái này cái sing competition te kum ta to ngi sngap cái jingiakop khwai đó kha ba an penyai dai ba jampang jorwa jes nong country ke lang khoi rangkan bat ki paralok kajaka marbari fishing pond melim mar banyang on pen khwai haparo lightly kipung kador jong shirong wiang katiken khatsan spa katarik kalong ha ka sautrik ubnai batch pheo ar pusan kapor na do khandai lai pheo am hado lai sau pusan pm ki price kilong kumne kaban kong ship pheo lang kaba ar sau lang kabalai shil lang kabasau shil lang kabasan shil lang kaban rushil lang kaban nyoshil lang kabab pran lai pheo hajar kabak khandai ar pheo hajar kaba shipeo hajar ki consolation prize ki don hatu ar pheo tali san hajar tomine sngap yaki don pan onsha ban bu jakada usik nirang biang hakan lai terik benai ba shipeo ar hajar ar pusan hakapor khatway am ngin ai por shikenta ban weng no bat lada kirawon ki penken ya kapor bu jaka ngin samda temporary sticker omsha ya ki bana barshnong ban wandi jingdi ha kate ga jaka light no ki tiar khwai ban jingbam do kha sapon unui number nalor ki do kharim on the thmai shiton tam ha ka arpsan terik benai benai ar hajar arpusan form step on sim jing theo ya baro ki jai do khan light no ka silver kam omsha ban psa jing bam kat bom pat de ka por khwai pat ha ka te ga sngi on don ro ka jing pen le kai lok dro tung ni pe price kilong kum ni ka do jong ka tiket ka we lai spa tiket san spa art tiket ki price kilong kum ni ka ban kong local taxi lani pila ban sim na ka psa nyolang kaba ar lang kabalai shilak kabasau shilak kabasan san pheo hajar kumta ko ki paralok rawon lani ki bathil ki dro ya pen ka bob kana sip jong phi ha kate khasni kublai shibon ngini kendo pat sa ka we ka video